Sa shisien pat na ka liang jong ngi ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka step. Ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist, ngi ai khublei kyrpang ïa ka jingïai kyrshan lem ka jong phi ïa ngi ka Good News TV ba ngi lah ban ïaid na kawei ka sngi sha kawei pat, khamtam eh ha kaban ai ka jingbsa lyngba jong ka ktien ka jong U Blei. Nga pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta ka Good News TV kaba la ai ïa nga kane ka lad, bad khamtam eh ha kaba ngan ïoh ban ïalam ïa kane ka devotion lyngba jong kane ka taïew. Ai nguh ïa U Blei ba lyngba jong kine ki sngi kiba la dep, ngi la ïoh ban ïakren halor jong kane ka phang ka jingkyrmen. Ngi la ïoh ban ïapeit kumno ba ngin kyrmen wat ha ka por jong ka jingsngewsih, ïa kaba ngi dang ïapeit mynhynnin ka sngi, Grieving with Hope. Nangta nga kwah ha kane ka step lyngba jong kine ki ar tylli ki sngi kiba dang sah lyngba jong kane ka taïew, ba ngin pynkut ïa kane ka devotion ha kane ka taïew halor jong kane ka phang ka jingkyrmen. Nga kwah ba ngin ïapeit mynta bad lashai ka sngi halor ki jingkyrkhu jong ka jingkyrmen, blessings of hope, ki jingkyrkhu jong ka jingkyrmen. Kiei kita ki jingkyrkhu kiba ngi ngin ïoh mad haba ngi don ka jingkyrmen? Ngin ïapeit ïa ki ar tylli ki jingkyrkhu, kawei ngin ïapeit mynta ka sngi bad kawei pat ngin ïapeit lashai ka sngi, ha kaba ïadei bad kita ki jingkyrkhu jong ka jingkyrmen. Lada ngi lah ban don ka jingkyrmen ha U Blei, ka jingkyrmen kaba shisha ha U Blei, bad ka jingkyrmen wat hapdeng jong ki jingsngewsih, kiei ki jingkyrkhu kiba ngin ïoh haba ngi don ïa kaba kum kata ka jingkyrmen? Kiei kita ki jingkyrkhu kiba ngin ïoh haba ngi don ka jingkyrmen? Kaba nyngkong, ka jingkyrkhu kaba nyngkong kaba ngin ïoh haba ngi don ka jingkyrmen, ka dei ba ngin ïoh ïa ka jingshngaiñ. We have security. Ngi don ka jingshngaiñ. Ha ka kitab ka jong u Job, ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba 18, sngap ka ong ïa kine ki kyntien. Job 11:18. Bad men long uba skhem namar ba don ka jingkyrmen. Bad men ïit baroh sawdong ïa me, te men ïohthiah ha kaba suk skhem. Haba ngi don ka jingkyrmen, ngi long skhem. Ngim khih jingmut wat hapdeng jong ki jingeh kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Bad ka dei kata ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh mad haba ngi don ka jingkyrmen. Ngi long kiba skhem haba ngi don ka jingkyrmen. Ngim khih shane bad shatai. Ngim shah kynting ruh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ngim shah kynting ha ki eriong jong kane ka pyrthei. Ngim shah kynting ha ki eriong kiba long ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingïashem, ki jingïakynduh ki jong ngi. Haba ngi don ka jingkyrmen, ngi long kiba skhem. Kumba ong u Job, ngi skhem namar ba ngi don ka jingkyrmen. U Paul u sngewthuh bha ïa kata haba u thoh ïa kane ka shithi ka jong u sha ki nong Rom. Ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ha ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 12, u Paul u ong ïa kine ki kyntien. U ong, to ai ba ka jingkyrmen jong phi kan pynkmen ïa phi. To ai ba ka jingkyrmen jong phi kan pynkmen ïa phi. U Paul da lade hi u la mad ïa kaba kum kata ka jingkyrmen kaba pynkmen ïa u. U sngewthuh ruh ba dei ka jingkyrmen kaba pynkmen ïa u wat hapdeng ki jingeh. Ka dei ka jingkyrmen kaba ai ïa u ïa ka jingkmen wat hapdeng jong kiba bun ki jingeh, ki jingïaleh kiba u u la dei ban ïaid lyngba. Haba u Paul bad u Silas ki don ha ka ïing byndi ha Philippi, ki don hapdeng jong ki jingeh. Pynban ha ka por shiteng synñia, katba u Paul, ong kane ka ktien ka jong U Blei, haba ki don ha kata ka ïing byndi ha Philippi, haba la kem ïa ki, la set byndi, la set ïa ki ha kata ka along, haba ki don hapdeng jong kata ka jingeh, pynban ha ka por shiteng synñia u Paul bad u Silas ki la rwai, ki la ïaroh ïa U Blei, ki la ïaleh kmen wat hapdeng jong kita ki jingeh, ki jingnoh mynsiem kiba ki mad. Ong Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16. Ka daw ka long namar ba ki don ka jingkyrmen ha U Blei. Bad kata ka jingkyrmen ka jong ki kaba ki don ha U Blei ka pynkmen ïa ki wat hapdeng jong kita ki jingeh kiba ki mad ha ka jingim. Bad kaba sngewphylla ka long ba U Blei u pyllait ïa ki na kita ki jingeh jong ka ïing byndi. Kata ka dei ka jingkyrkhu jong ka jingkyrmen. Haba ngi kyrmen ngi long shngaiñ wat hapdeng jong ki jingeh. Ngi long shngaiñ, ngi don ka security. Balei? Namar ba ngi tip, ba ngi kyrmen ha une U Blei uba lah ban ïarap ïa ngi, U Blei uba lah ban pyllait ïa ngi, U Blei uba ïohsngew ïa ngi, U Blei ubym ju ïehnoh ïa ngi. Bad kata ka dei ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh mad haba ngi don ka jingkyrmen. Ngi long kmen wat hapdeng jong ki jingeh, wat hapdeng jong ki jingtynjuh ïa kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban ïaid lyngba. Ngi ruh ngi lah ban ïaid lyngba ïa ka jingeh kaba u Paul bad u Silas ki la ïaid lyngba. Ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingsngewsih, ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingkhuslai, ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingnoh mynsiem ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah ban ïakynduh ïa ka jingsheptieng. Hynrei lada ngi don ka jingkyrmen ha U Blei, ngi lah ban leh kmen ha kata ka jingkyrmen kaba ngi don. Kumta nga khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka step, bad nga pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba lada phi buh ïa ka jingkyrmen jong phi ha kane ka pyrthei, phin noh mynsiem. Lada phi buh ïa ka jingkyrmen jong phi ha u briew kumba u briew u ïap, kata ka jingkyrmen ruh ka ïap noh. Hynrei lada ka jingkyrmen jong ngi ka long ha U Blei, dei hangta ba ngin sa lah ban leh kmen wat hapdeng ki jingeh kiba ngi mad, namar ba ka don ka jingshngaiñ haba ngi kyrmen ha U Blei. Namar une U Blei uba ngi buh ka jingkyrmen, um dei U Blei uba ïap. Nga la pynkynmaw naduh kine ki sngi kiba la dep, u dei U Blei uba im, uba la jop ïa ka jingtep bad ïa ka jingïap hi. Bad namar ba u im, ngi don ka jingkyrmen. Bad lada ngi buh ka jingkyrmen ha une U Blei, ngin ïoh ïa ka jingshngaiñ ha kaba ngi lah ban leh kmen wat hapdeng jong ki jingeh kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Uwei na ki American activist uba kyrteng u Ralph Abernathy, haba u kren shaphang ka jingkyrmen kaba ngi dei ban don wat hapdeng jong ki jingeh jong ka jingim, u thoh ïa kine ki kyntien, map ïa nga, ngan buh kumba ka long. U ong, "I don't know what the future may hold, but I know who holds the future." U ong, ngam tip ka lawei kan long kaba kumno, hynrei nga tip ïa uta uba bat ïa ka lawei. Kata ka dei ka jingkyrmen. Ngim tip kaei kaban jia ha kaban sa wan. Ngim tip kaei kaban jia ha kaba lashai jong ka jingim ka jong ngi. Ngim tip ïa kaei kaban jia ha kaban sa wan jong ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi tip ba ka lawei jong ka jingim ka jong ngi ka don ha ki kti ki jong U Blei. Bad dei namar kata ngin ïai kyrmen ha u, bad ngin ïai leh kmen ha kata ka jingkyrmen. Namar ba ngi tip ba u dei U Blei uba bat ïa ka lawei jong nga jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka kyntien jong ka jingïasyllok, ka jingpuson kaba lyngkot ha kane ka por halor ki jingkyrkhu jong kata ka jingkyrmen. U Blei un kyrkhu ïa phi kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka jingpuson kaba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ka long ka bor ïa phi ba phi lah ban ïaid ïa ka jingim jong phi nangne shakhmat da ka jingkyrmen. Bad ka jingkyrkhu jong ka jingkyrmen ka long ba phin ïoh ïa ka jingshngaiñ, bad ba phi lah ban leh kmen wat hapdeng jong ki jingeh haba phi don ïa ka jingkyrmen. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi. Me la kyrkhu eh ïa ngi lyngba jong kane ka taïew ha kaba ngi ïohsngew ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong me, ko Kynrad ba ïeit, kiba long shisha ka bor ïa ngi, kaban long ruh ka jingkyrshan bor ïa ngi ba ngi lah ban ïaid shaphrang ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Bad khamtam eh, ko Kynrad ba ïeit, kaba hikai ruh ïa ngi ba ngin buh ïa ka jingkyrmen ka jong ngi tang ha me wat hapdeng ki jingeh kiba bun kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Ngi ainguh ïa me ba ha kane ka step me la pynkynmaw ïa ngi ïa kita ki jingkyrkhu haba ngi don ka jingkyrmen ha me, ba kata ka jingkyrkhu ka long ngi long skhem. Ngim khih haba ngi don ka jingkyrmen ha me. Ngi long skhem bad ngi lah ruh ban leh kmen haba ngi don ka jingkyrmen wat hapdeng jong ki jingeh kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Ïarap ïa nga nyngkong bad ïa ngi lang baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka step, ba ngi ruh ngin ïoh mad ïa ka jingkmen hapdeng jong ki jingeh kiba bun, namar ba ngi buh ïa ka jingkyrmen ka jong ngi tang ha me. Sngew ïa kaba nguh, naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.